Kublai phi baro kini kilongki kubor bamda kasngi. Ka tanat PWD roads bat ki borsen shar kilapan na pat ba ya ka jing khang ya shipor ya ka surok Laitlyngkot Lyngkyrdem hagi por bakirpang. Namar ka jing pentray ka bayat shakmat ya ka surok shillong dauki project. Kani ka jing khang ya ki kali baro kalong hagi ni por. Nyaw baji min stem hadu shipo baji min stem. Khat ar shiteng baji no apai sngi hadu saw baji janmin ka jingkhang kalong ban penyat bet ya ka jing pentray kam bat banya daru na ki jingjia basngosi ha ka surong laong ba ka surok shillong dauki kalamat shibun ki jing e ha ka jing penbha kenthum ki jing twa na ka daw ka jingti khando bat uslam ka jing sniu jong ki benta surong labo linti pinkenria Henry la kentu ya ki pat ba bakin pher ya kane ka surok ha ki por balakhang but bakin board din shai ya ki jingpen na ki bor pulit traffic ani katanat PWD kinong le jinglet chaki jaka jingo kai kum kadaw ki maulen nong bat Lyngkyrdem la batha bakin pen ben ya ka por le jongki bat pet ngor ha ki jaka bajujia jingtwa khindo